La mih wiang kawei ka jingrwai Chutia jong uwei paralok ba viral ha ka video hapoh Instagram. Te sa ïa peit ma phi paralok mynta ïa kane ka video haduh ba kut. Ïa kane kawei ka jingrwai ba ong shit, ba i la rwai Chutia ma i da kane ka jingrwai shit samosa. Ka long kaba i la rwai i ma i mo. I rwai Chutia ma i mo. Te sa ïa peit ma phi ïa kane ka video kumno phi sngewtynnat ne em. Te phi sngewtynnat ïa kane ka video, to ban ïa like, ïa subscribe. Te mynta ïa sdang noh ban ïa leh reaction noh ïa kane ka video jong i. Sa ïa peit paralok haduh ba kut jong kane ka video. Mo, te to haduh ba kut jong kane ka video phin sa ïohsngew ïa kane ka jingrwai jong i. Te to, te ne ïa peit noh. Ei, la mih. La mih mo, la mih mo. U kai ba viral. Eh, la sei da samosa mo. Oh, mynta lei ba ka shad kai samosa. Baru lagi ka sma. Shim ka shawla sa pynkiang. Okay. Sa ka samosa. Lagi rwai ata sa samosa tu mas. Lagi sma. Ki don kiba sngewtynnat, kiba sngewtynnat ïa ka video tu mo. Ini. Ba phi im phi. Kiba ïa jong ine wei ki la im. La wai ba ka shad. Trei beit, trei beit. Kumno phi ïa peit ïa katu ka video ka. Da peit ïa sa berki ïa ba peit ïa katu ka video. Oh, su su. Ta ka jingrwai samosa. Jingrwai, sha ka jingrwai samosa, na ka jingrwai ata. Ka jingpynkylla ïa katu ka jingrwai, ka jingrwai. Mo, tip re ka shu jingrwai, sngewtynnat ïa katu ka jingrwai mo. Te sngewthuh ma phi, sa peit ma phi. Kumno phi ïa sngewtynnat em ïa katu ka jingrwai jong tu. Hynrei da phi peit, haba man phi peit video jong ine em. Ka long ka viral ha video jong i. Namar ïa kino kino ki briew kiba leh ïa ki kam Chutia ei, kiba long Chutia em, ki video jong ki ki viral ha. Te ïa kito pat kiba leh video ïa kiba long simple ei kim da peit bha ki. Ïa ki jing Chutia, kiba long Chutia ki video bun ki briew ba sngewtynnat ei. Mano mano ba sngewtynnat. Nga tip phi ruh phi sngewtynnat ne em, ngam tip paralok, te sa peit ma phi. Mo, te sngewtynnat te like ki video. Te to, tang kane phi kano video, te phi duh pat ha kawei pat ka video.